Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Jur ka jinya ki jong ki pajba persya ya ki bor sorkar halor ka jinya tengku artli ki rel ha gris kata ka long ka rel kit passenger bat ka rel kit markie kane kala penlong ya ka jing thai ka ba kraw ha sibun ki pajba kila ya da ka rali ban persya ya ka jing thai jong artli ki rel kane kala ji ha u ar pratrik u benai feb ar hajar ar pulai tangba ki pajba hadu mentaru kidang ya penlong ya ka jing ya ki halor kane ka jing ji Katkum ka report kala ya thu ba ki ba yap hakane ka jingjie kala poi sya ka san phun nyongut bad da ki bungut kila man saujur kane ka jingjie kala penlong yu transport minister ba un risanno nakadaw jong ka jingya ki pad ba kat ba u prime minister pat u ki riekos mitso takis ula saksan halor kane ka jingjie kane ka jing crash lane ka jing thei kala jie ha ka nongba larisa jong ka ri gris laong ba ki greeks lane ki pad ba nong gris kila yaki hakabede bat ka jingdu e ki mensim brio na kane ka jing crash lane ka jing thei jong artli ki rel kato katne ki nong yaki laong ba ki lakawang daki petrol bombs lane ki tear gas yaki pulis bun na kilanot kibala mensau bat kibala yap kakan thubru yaki khna college kibala wan phai na ki jaka pule katkum station manager ula ong ba kadei ka technical error lane ki jingbakla hakar kom trekam kabala penlong ya kane ka jingthei bat lakyam no ya uneu manager hapdeng kane ka jingyaki ka jing penjai jai menta kadang ya chakmat